Sa shisien pat nga ainguh ïa U Blei ba nga lah ban wan sha phi, ban wanrah katto katne ka jinghikai na ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Te ka bynta ba nga kwah ban wanrah sha phi ha kane ka por ka long shaphang wat shah ban pynkylla noh ïa ka jingthmu lane ka destiny jong phi. Don't let anyone change your destiny. Destiny ka mut the things that will happen in the future. Kata kaei kaei kaban sa jia ha ka lawei jong phi. Uwei pa uwei uba ngeit u don la ka thong lane kata ka destiny ka jingim jong u. Kumta ngi hap ban ïaleh ban poi sha kata ka thong lane kata ka destiny ka jong ngi, bad ban ym shah ba uno uno pynkylla noh ïa kata ka thong lane kata ka jingthmu lane kata ka destiny ka jong ngi. U Soitan un ïaleh ban khanglad bad ban pyrshang ban change ïa kata ka destiny ka jong ngi. Ngi i naduh kaba sdang u la ïaleh kumno ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong u Adam bad ka Im. Haba ka jingthmu kaba nyngkong ka jong u Adam bad ka Im ka long ba kin don ha kata ka kper Eden, ba kin bam hangta da kaba suk, da kaba kmen. Hynrei u Soitan u wan ïa ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong ki, pynkylla noh ïa kata ka destiny ka jong ki, da kaba u la pynshoi ïa ki, bad kumta ki la hap kata ka jingpynshoi jong u, bad kumta kata ka destiny ka jong ki ka la kylla noh, da kaba ki la hap ïa ka ban trei shitom, bad da kaba jaw syep kin ïoh ïa ka bam, ong ka ktien ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingthmu ka jong u Soitan. Hynrei kum kiba ngeit ngim dei ban shah ba un pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong ngi. Haleluya. Ha kane ka por nga kwah ba ngin ïa peit shaphang ki saw ngut ki samla Hebru, kiba ngi i kumno ba u Soitan u wan ha ka dur ka jong u syiem Nebukhadnesar bad kiwei pat, ïa kaban pyrshang ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu, ïa kata ka thong lane kata ka destiny ka jong kine ki samla Hebru. Hynrei ngi shem ba um lah ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong ki. Bad kine ki samla Hebru ki long u Daniel, u Hananiah, u Mishael bad u Asariah. Ngi pule ka kitab jong u Daniel ka lynnong banyngkong, dkhot banyngkong ter ter ngin shem shaphang kine ki saw ngut ki samla Hebru. La ong ba ha ka por jong une u syiem Nebukhadnesar, u la wan ban hiar thma bad ban jop thma ïa ka Jerusalem, ïa ka Israel. Bad kumta la ong ba une u syiem Nebukhadnesar u la ring mraw ïa ki nong Jerusalem, ïa ki nong Israel. Bad kumta hapdeng jong kita ki la shah ring mraw la don kine ki saw ngut ki samla Hebru. Kum nga la ïathuh ïa phi ka kyrteng jong ki. Bad la ong ba une u Nebukhadnesar u la jied ïa kita ki samla kiba bhabriew, kiba don kita ki jingthoh dak, kita ki samla kiba stad kiba shemphang. Bad hapdeng jong kita kiba la shah jied ha une u syiem Nebukhadnesar la don kine ki saw ngut ki samla Hebru, kiba long u Daniel, u Hananiah, u Mishael bad u Asariah. Bad kumta ynda kine ki saw ngut ki la poi ha ka ïing jong u Nebukhadnesar, kumta la aiti ïa kine ki saw ngut ha uta u rangbah ki eunuch, ba un peit, ba un sumar ïa ki, ba un pynbit pynbiang ïa ki, ba un train up ïa ki. Bad kumta ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba une u rangbah ki eunuch, ynda ki la don hapoh ka kti ka jong u, u la sdang ban pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong ki, da kata ka jingmut ba da kaba pynkylla ïa ka kyrteng jong ki, kata ka destiny ka jong ki kan change noh lane kan kylla noh. Bad kumta u la sdang ban pynkylla ïa ka kyrteng jong ki. Kum ngi i ha ka ktien jong U Blei, kane ka kitab Daniel lynnong banyngkong, dkhot ba 7, ngan pule, ka ong kumne. Bad u rangbah ki eunuch u la kyrteng ïa ki, ïa u Daniel u la khot u Belteshasar, bad ïa u Hananiah u Shadrak, bad ïa u Mishael u Meshak, bad ïa u Asariah u Abednego. Hangne ngi ïohi ïa kata ka jingpyrshang ban pynkylla ïa kata ka jingthmu jong kine ki saw ngut ki shakri ki jong U Blei. Da kaba la pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong ki, ïa u Daniel la pynkylla noh sha uta u Belteshasar. Ka jingmut Daniel, lada ngi peit, ka long Daniel mean God is my judge, lane U Blei u long u nongbishar jong nga. Katba kane ka kyrteng Belteshazzar pat ka mut Bel protect the king, lane Baal, u blei Baal, sumar ïa u syiem. Kata ka dei ka jingmut. Nangta ïa une u Hananiah la pynkylla noh ïa u sha u Shadrak. Hananiah, ka jingmut jong ka ka long Yahweh is gracious, lane u Jehovah, lane uta u Yahweh u long uba sbun, ba isynei. Katba kane ka kyrteng Shadrak pat ka kren ïa uta u blei Babilon, uta u blei Aku jong ki nong Babilon. Bad Mishael pat la pynkylla ïa u sha u Meshak. Mishael kaba mut who is like God, kaba mut uei uba kum U Blei Jehovah. Katba kane ka jingmut Meshak pat ka mut who is like Aku, lane who is like a Babylonian god. Uei uba kum uta u blei Aku, lane uei uba kum uta u blei jong ki nong Babilon. Kata ka dei ka jingmut jong ka kyntien Meshak, kaba pynkhraw ïa uta u blei Aku jong ki nong Babilon. Nangta ïa une u Asariah la pynkylla noh ïa u sha u Abednego. Ka jingmut Asariah ka mut Yahweh has helped, ka mut u Yahweh u la ïarap, lane u Jehovah u la ïarap. Katba une u Abednego pat ka mut a servant of Nego, ka mut uta u shakri jong u Nego. Kata ka dei kaei kaba ngi ïohi ïa kata ka jingpynkylla ïa ka kyrteng jong kine ki saw ngut. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba kine ki saw ngut ki samla Hebru, wat la la pynkylla ïa kata ka kyrteng ka jong ki, wat la ka pyrthei baroh ka tip ïa ki da kata ka kyrteng kaba la pynkylla, kum uta u Shadrak, u Meshak bad u Abednego, haba ka kyrteng tynrai jong ki kam dei kumta. Hynrei kata ka thong bad kata ka destiny ka jong ki ym shym la lah ban pynkylla. Lada ngi peit shuh shuh na ka ktien jong U Blei ha kane ka kitab Daniel hi, ka lynnong ba nyngkong, dkhot ba 5 haduh ba 8, ngi shem ba kumno ba une u Nebukhadnessar bad une u rangbah ki eunuch ki la pyrshang katba lah ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong kine ki saw ngut. Da kaba la pyrshang ban pynkylla wat ïa ka rukom bam, ka rukom dih ka jong ki. Ha kaba la ong ba la pynbor ïa ki ba kin bam kumba ki nong Babilon ki bam, ba kin dih kumba ki nong Babilon ki dih. La ai ha ki ïa kata ka jingbam syiem, la ai ha ki ïa kata ka waiñ syiem. Hynrei ngi ïohi ba kine ki saw ngut ki samla Hebru kim shym la treh ban pynkylla ïa kata ka rukom im ka jong ki. Kim shym la treh ban pynkylla noh ïa kata ka destiny ka jong ki. Nangta lada ngi peit shuh shuh ha ka kitab Daniel ka lynnong ba 3, dkhot kaba nyngkong haduh ka dkhot kaba 25, ngi shem ba kumno la pyrshang ruh ban pynkylla wat ïa ka rukom mane blei ka jong kine ki saw ngut. Kine ki saw ngut ki dei kiba mane ïa uta U Blei Jehovah, U Blei uba im. Hynrei kine ki nong Babilon ki la pyrshang ban pynkylla noh wat ïa kata ka rukom mane blei ka jong ki, da kaba la pynbor ïa ki ba kin mane ïa kata ka dur blei thaw ba la shna, da kaba la pynbor ban mane kumba kine ki nong Babilon ki mane. Hynrei hangne ruh ngi ïohi kine ki saw ngut kim shym la shah ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu jong ki. Kim shym la shah ban pynkylla noh ïa kata ka rukom mane blei ka jong ki. Ki mane kumba ki ju mane ïa uta U Blei uba im. Bad shuh shuh lada ngi peit ha ka kitab Daniel hi, ka lynnong ba 6, dkhot ba nyngkong haduh 17. Shuh shuh la pynbor ïa ki ba kin mane wat ïa u briew, ban duwai blei, ban kyrpad blei ha ka kyrteng jong u briew, ym shuh ha ka kyrteng jong uta U Blei ba im. Sa pule hi phin shem hangto ba la ïasoi ïa kata ka hukum jong ki Mid bad ki Persia ba hapoh 30 sngi ym dei shuh ban duwai ha uno uno u blei, hynrei dei ban duwai blei beit ha ka kyrteng jong uta u syiem Darius. Hynrei ainguh ïa U Blei, une u Daniel bad kine kiwei pat ki shakri ki jong U Blei kim shym la treh ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong ki. Kim shym la treh ban pynkylla noh ïa kata ka destiny ka jong ki, ban pynkylla noh ïa kata ka rukom mane blei jong ki. Ki duwai blei beit ha ka kyrteng jong U Blei ba im. Kam pher wat la ka dei ba kin shah pynshitom, kam pher wat la ka dei ba kin shah rai pynrem. Hynrei kata ka jingthmu kaba ki don, kata ka destiny kaba ki don, ki bat skhem ïa kata, ki ïaleh tyngeh triang kumno ba yn ym lah ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong ki. Ba ngi shem ba kumno namar kata ka jinglong ba ïaineh ka jong ki, kata ka jingbymtreh jong ki ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong ki. La shah bret ïa ki ha ka krem ki sing, la shah bret ïa ki ha kata ka lawar ding. Hynrei wat la ka long sa kumno kumno ruh, kine ki saw ngut ki samla Hebru kim shym la treh, kim shym la shah ba uno uno ruh un pynkylla noh ïa kata ka destiny ka jong ki. Ki la ïaineh skhem treang. Ba nga kwah ruh ba ngi kum ki bangeit ha kine ki sngi ngin ïoh ïa ka jinghikai na kine ki saw ngut. Ai ba kane ka jingim ka jong ki kan long ruh ka jinghikai na ka bynta jong ngi. Wat la u Soitan u pyrshang kumno ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong ngi, ïa kata ka thong ka jong ngi, ïa kata ka jingthmu ka jong ngi, hynrei da lei lei ngim dei ban shah. Kine ki saw ngut kim shym la shah ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong ki. Wat la ïa ka kyrteng jong ki la pynkylla jubor, hynrei ïa kata ka jinglong ba shisha jong ki ym shym la lah ban pynkylla. Ïa kata ka thong, ïa kata ka destiny ka jong ki ym shym la lah ban pynkylla. Ngi ruh ngi donkam ban ïoh ïa kane ka jinghikai. Ka pyrthei kan pyrshang ban pynkylla ïa kata ka jingthmu ka jong ngi. Ka pyrthei kan pyrshang ban pynkylla ïa kata ka destiny ka jong ngi. Hynrei da lei lei to ngin ym shah ba kan pynkylla noh ïa kata ka jingthmu, ïa kata ka thong bad ka destiny ka jong ngi. Kumno ngi lah ban leh ïa kata? Kum ngi la peit ïa ki shabi jong kine ki saw ngut, ki la pyntreikam bad ba ki la lah ban poi shaduh kata ka dkhot, shaduh kata ka thong bad ka destiny ka jong ki. Ki shabi ka long ka jingkut jingmut kaba skhem. Ki don kata ka jingkut jingmut kaba skhem, kaba da lei lei ruh kin ym shah ba uno uno un pynkylla noh ïa kata ka jingthmu ka jong ki. Bad kaba ar ka long ka jingskhem ka nongrim jong ki. Ki ïeng skhem ha kata ka nongrim ka jong ki, bad kin ym shah ba uno uno un pynkylla noh ïa kata ka nongrim ka jong ki. Kaba lai u shabi ka long ka jingskhem jong ka jingngeit. Ki don kata ka jingngeit kaba skhem ha U Blei uba im. Bad ki ïaineh skhem ha kata ka jingngeit. Da lei lei kin ym shah ban pynkylla noh ïa kata ka jingthmu jong ki, ïa kata ka thong jong ki, ïa kata ka destiny ka jong ki. Kumta da shisha ngi ïohi ba ki la ïaineh skhem haduh ba kut. Bad ngi ïohi ba kumno U Blei u la pyndon burom ïa ka jingim jong ki. Na kawei ka jingpyndon burom sha kawei pat. Sa pule hi ha ka kitab jong u Daniel, phin shem ïa kata kaei kaba ki samla Hebru ki la leh. Bad ngin ïohi ruh ïa kata ka result lane kata kaba kut jong ka jingim jong ki. Ba kumno U Blei u la pyndon burom ïa ki uwei pa uwei. Khamtam ïa u Daniel, la rah la kyntiew ïa u ba un long uwei na ki nongsynshar hapoh kata ka hima Babilon kaba khraw kaba ïa. Ai kane ruh kan long ka jinghikai na ka bynta jong ngi kum ki bangeit. Ba ngin ym shah ba uno uno un pynkylla noh ïa kata ka jingthmu, ka thong bad ka destiny ka jong ngi. Ba nga ngeit kane ka la long ka jinghikai kaba khraw na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kum ki bangeit ha kine ki sngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.